Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wow, jingthaba pynshoh bit ïa nga. La duna jngai phi shad jingshai. Wow, jingthaba pynshoh bit ïa nga. La duna jngai phi shad jingshai, shad jingshai. Ïathuh lem ïa ngi kaei ka jingmut te kulap te ka jingrwai jong phi. Em, kane ka jingmut ka jingrwai jong kane ka syntiew kulap ka long ba, ka jingmut jong kane hi long ba nga thaw kane ka jingrwai ka long ba shu don kane ka syntiew kulap hi hangne hapoh kper ïing to em. Hooid. Te hadien nangtu te long nga shim ba katkum ka jingpeit jong nga itu kulap long nga itynnad bad ba itynnad te long kata ka pamphuh bad nga shu tur hajan shu sma ïa kumtu. Kata ka jingsma ruh ka long sma iwbih sma sngewtynnad ba ken long nga thaw kata ka jingrwai ruh ha kata ka rukom bad ba ka jingmut jong kane ka tiew kulap ruh ka long nga kwah kein ba i actress ne ban ïoh ban pynak ha kata ka rukom ban itynnad kum une u syntiew kulap. Te ban nga ai khublei ïa i Bah Phira ruh iba la send ïa nga ïa ka expression jong i Rida Maya Passah mo, iba long i modeling jong ka kumta, iba la pawnam hapoh Shillong ruh haba ka dei bad kane ka beauty contest kein. Te long i la send ïa nga ïa ka expression jong ine te nga la ïoh kane Rida long nga sngewhun kein ba kum nong compose u nongrwai kane jingrwai long sngewhun te ban ïoh ïa i actress iba wan sha kata ka dur. Kata hi ka dei ka jingmut. Te phi thuh ïa ngi mano ba pynmih ïa kane ka jingrwai, ba dei trai? Ba long kane ka jingrwai kaba produce ka long dei da ka jingïasnoh kti lang jong ki bahaïing basem jong nga, ki jait warbah jong nga kein. Hooid. Ka dei da kata hi, hynrei kaba dei bad ka kane kaba compose ba rwai te la rwai hi da ma nga kein Bah Arison Warbah. Te ha channel phin thep? Te channel kaba ngan thep ka dei bad channel Arison Warbah. Te bad spelling ka long A double R I S O N Warbah. Kumta. Te lano phin pyllait ïa kane ka jingrwai jong phi? Te kane ka jingrwai mut ban pyllait ha ka 19 tarik, 7 baje janmiet. Kumta. Mynta u bnai. Mynta u bnai. Wow, jingthaba pynshoh bit ïa nga. La duna jngai phi shad jingshai. Wow, jingthaba pynshoh bit ïa nga. La duna jngai phi shad jingshai, shad jingshai. Khublei phi baroh ba peit mynta kane ka video. Nga kwah ban tip hi ba ka sngewbha kawei ka video thymmai jong nga. Ba kyrteng Syntiew Kulap, ba la rwai da i Bah Arison Warbah, produce i Bah Arison Warbah. Ka ban sa pyllait shen ha ka Arison Warbah YouTube channel ha ka 19 tarik u Nohprah, ha ka por 7 baje janmiet. Te sngewbha ïa peit khnang khnang ïa kane ka jingrwai. Namar ba ka dei kawei ka jingrwai ba dei love song hi mo ka dei. Te ka dei ngi ïoh artat sha i actress thymmai, i dei model. La jop bun kine ki contest kine poh shnong jong ngi. Te nga kyrmen phin ai jingkyrshan shuh kumba phi la ai man la ka por jingkyrshan ïa nga. Te nga kyrmen shuh shuh ba phin ai jingkyrshan namar kane ka video. Khublei shibun. Kyrteng kumno ine actress? I kyrteng jong ine actress dei i Rida Maya Passah. Ba shoot ine jingrwai te dei u Bah Kiki Garrett hi. Bad ki jaka ngi tang sha Nongkrem. Bad shatei sha line up, ka line up Shillong. Kaei ka jingmut Tiew Kulap? Jingmut jong Tiew Kulap ka mut ba u syntiew kein por ba dang phuh mo, khamtam ba por ba dang samla, dang ki bun ki samla ki dang ïa phuh, dang ïa phieng, ha kata ka por kein nga ruh character jong nga ha kata ka jingrwai ka dei ba u itynnad ïa u syntiew kulap kein ba dang phuh, ka san dang itynnad bha ïa u syntiew kulap. Te phi ïoh kheit ne mynta u syntiew kulap ba phi act? Mynta kata te sa peit hapoh ka video, la ïoh ne ym ïoh kheit, te sa peit ka long kumno kein. Kumta nga kyrpad ïa phi mo, kumba phi la kyrshan ïa nga man la ka por. Sngewbha kyrshan khamtam ine actress thymmai ba dang wan thymmai mynta, lada phi kwah ban ïohi shuh shuh ïa i ha kine ki videos ba dang wan, sngewbha ban kyrshan khamtam ïa i, bad khamtam ka kam jong i Bah Kiki ruh. To, khublei shibun. Wow, jingthaba pynshoh bit ïa nga. La duna jngai phi shad jingshai. Wow, jingthaba pynshoh bit ïa nga. La duna jngai phi shad jingshai, shad jingshai.